Sa shisien pat ngi ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist u Nongpynim jong ngi. और एक बार आप सभी लोगों को हम अभिनंदन देते हैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से। Nga sngew skhem ba U Blei un kyrkhu ïa phi ha ka rukom kaba phylla ha kane ka janmiet. और हम पूरी तरह विश्वास करते हैं कि परमेश्वर बहुत ही अद्भुत तरीके से आप प्रत्येक एक को आशीष देगा। Ka ktien ka jong U Blei ka long kaba im bad kaba don bor. परमेश्वर का वचन जो है वो जीवित है और वो सामर्थी है। Lada phi shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei bad phi pdiang ïa ka ha ka dohnud ka jong phi, ka don ka bor ban leh ïa ka kam ba ha ka jingim ka jong phi. अगर आप परमेश्वर के वचन को ध्यानपूर्वक सुनते हैं और करते हैं, वो सामर्थ रखता है कि वो आपके जीवन में आश्चर्य कर्म को करे। Nga la mad ïa ka kam ba ha ka jingim ka jong nga lyngba ka ktien ka jong U Blei. मैंने अपने जीवन में परमेश्वर के आश्चर्य कर्म को प्राप्त किया है उसके वचन के द्वारा। Bad nga sngew skhem ruh ba U Blei un leh ïa ka kam ba na ka bynta ka jingim jong phi. और उसी तरह से हम पूरी तरह से विश्वास करते हैं कि वो आपके जीवन में भी आश्चर्य कर्म को करेगा। Ha kane ka por ngin leit ïa kaba ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei na ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 5. और इस समय पर हम परमेश्वर के वचन से देखेंगे, वो है लूका का शुभ समाचार 5 अध्याय। Ngin ïa pule naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba hynriew. हम पढ़ेंगे पहले से लेकर 6 पद तक। Ka la jia te katba uta u paidbah u la ïatur sha u ïa ka ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, ba u hi u ïeng harud ka pung Gennesaret. Ba u la ïohi artylli ki lieng kiba ïeng harud kata ka pung. Hynrei ki nongtong dohkha ki la mih noh na ki bad ki dang ïasait ïa ki jar. Te u la kiew ha kawei na kita ki lieng kaba long ka jong u Simon. Ba u la ong ïa u ba un ñiad noh khyndiat na ryngkew, haba u la shong te u la hikai ïa kita ki paidbah nalor kata ka lieng. Te ynda u la wai noh kaba kren u la ong ha u Simon, to ñiad noh sha kaba jylliew, to pynhiar noh ruh ïa ka jar jong phi ban dup ngat. U Simon u la ïathuh ba u la ong, ko Kynrad, ngi la ïaleh shitom baroh shi miet. Te ei ei ruh em ngim shym la ngat. Hynrei namar ka ktien jong me ngan pynhiar ïa ki jar. Kumta ynda ki la lah leh ïa kane, ki la ngat bun bah eh ki dohkha, ki jar jong ki te ki la sdang kad. जब भीड़ परमेश्वर का वचन सुनने के लिए उस पर गिरी पड़ती थी और वो गेसरा की झील के किनारे पर खड़ा था, तो ऐसा हुआ कि उसने झील के किनारे दो नावें लगी हुई देखी और मछुए उन पर से उतरकर जाल धो रहे थे। उन नाव में से एक पर, जो सीमोन की थी, चढ़कर उसने उससे विनती की कि किनारे से थोड़ा हटा ले चले। तब वो बैठकर लोगों को नाव पर से उपदेश देने लगा। जब वह बातें कर चुका, तो सीमोन से कहा, गहरे में ले चल और मछलियाँ पकड़ने के लिए अपने जाल डाल। सीमोन ने उसको उत्तर दिया, हे स्वामी, हमने सारी रात मेहनत की और कुछ न पकड़ा, तो भी तेरे कहने से जाल डालूंगा। जब उन्होंने ऐसा किया, तो बहुत मछलियाँ ढेर लाए और उनके जाल फटने लगे। Ka phang pdeng jong kane ka jinghikai, lane nga ai kyrteng ïa kane ka jinghikai da ka jingkylli. और यहाँ पर इस समय हमने जो शीर्षक रखी है, वो एक सवाल है। Hato phi la sait ïa ki jar jong phi? क्या आपने अपने जालों को धोया है? Hato phi la sait ïa ki jar jong phi? क्या आप अपने जालों को धो चुके हैं? Ba nga ngeit skhem kane ka jingthoh lane ka jingïathuh kaba don ha ka ktien ka jong U Blei ka don ka khubor na ka bynta jong ngi. और मुझे पूरी तरह से विश्वास है कि परमेश्वर के वचन में जो वचन है, उसमें शुभ समाचार है हम प्रत्येक एक लोगों के लिए। Kawei pa kawei ka jingjia ka jia na ka bynta ka jingthmu. प्रत्येक एक घटना जो है, वो किसी न किसी के कारण होता है। Bad kawei pa kawei ka jingthoh ka long ka khubor na ka bynta jong nga bad jong phi. और प्रत्येक एक शुभ समाचार जो है, वो एक शिक्षा है मेरे और आपके लिए। Ka ktien ka jong U Blei ka kren hangne shaphang kawei na ka jingïashem kaba U Jisu Khrist u leh ïa ki kam ba. और यहाँ पर परमेश्वर का वचन जो है, एक वचन से कहता है, जो प्रभु यीशु मसीह ने यहाँ पर आश्चर्यकर्म को किया। Hashwa jong kane ka lynnong phin ïohi ba U Jisu Khrist u leh ïa shibun ki kam ba bad ki kam phylla. यहाँ पर आप पाएंगे कि प्रभु यीशु मसीह ने इससे पहले बहुत सारे आश्चर्यकर्मों को किया। Bad na ka bynta jong ki kam ba bad ki kam phylla bad ka khubor kaba u ïalap, ki paidbah babun ki la ïabud bad ki la ïakyntur sha u. और जो प्रचार वो करता था, जो वचन को वो लेकर लोगों तक आता था, हम देखते हैं कि बहुत भीड़ जो है प्रभु यीशु मसीह के पीछे और उसके साथ चलती थी। Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ha kum kane ka por ruh ki paidbah ba bun ki la bud bad ki la ïakyntur ban ïohsngew ïa ka ktien kaba mih na ka shyntur ka jong U Trai. और यहाँ भी परमेश्वर का वचन कहता है कि बहुत सारी जो भीड़ जो है, वो प्रभु यीशु मसीह के वचन को सुनने के लिए वहाँ पर इकट्ठा हुई। Ngi ïohi hangne ïa ka jingthrang bad ka jingthngan, ka jingsliang jong ki briew ïa ka ktien kaba na U Trai. यहाँ पर हम देखते हैं कि लोग जो है किस तरह से प्यासे, किस तरह से भूखे थे परमेश्वर के वचन को सुनने के लिए। U Jisu Khrist u hikai ha ka gospel ka jong u Matthias ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 6. और यहाँ प्रभु यीशु मसीह जो है मत्ती शुभ समाचार का 5 अध्याय का 6 पद में कहता है, U ong suk kita kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok naba yn pyndap ïa ki. वो कहता है कि धन्य है वो व्यक्ति जो भूखे हैं धार्मिकता के लिए, क्योंकि उन्हें भरा जाएगा। U Jisu u ong suk lane nga lah ban ong kawei pat ka kyntien, long ba la kyrkhu ïa kita ki briew kiba thngan naba yn pyndap ïa ki. क्योंकि यहाँ प्रभु यीशु मसीह कहता है कि धन्य है वे जो भूखे हैं और प्यासे हैं, क्योंकि उन्हें पूरा किया जाएगा। Kane ka jingthngan ka dei ka jingthngan kaba kynja mynsiem. यहाँ पर ये जो भूख है वो आत्मिक भूख है। Kam dei ka jingthngan ha kaba ïadei bad ka doh. ये भूख जो है वो शारीरिक नहीं है। Bad ïa ka ktien ka jong U Blei la pynïasyriem bad ka jingbam kaba ngi bam ha kane ka doh. और परमेश्वर के वचन को जो है हमेशा खाने के साथ तुलना की गई है, जो खाना हम अपने शरीर में खाते हैं। U Jisu Khrist u ong u briew un ym im tang da u kpu ba u bam, hynrei da kawei pa kawei ka ktien kaba mih na ka shyntur ka jong U Blei. और यहाँ प्रभु यीशु मसीह कहता है कि मनुष्य जो है वो केवल रोटी के द्वारा नहीं, लेकिन प्रत्येक एक वचन जो परमेश्वर के मुंह से निकलता है, उस वचन के द्वारा वो जिएगा। Bad ngi ïohi hangne ba ki briew ki thngan bad ki sliang ïa ka ktien ka jong U Blei bad ki leit kat shaba U Jisu Khrist u leit. और यहाँ पर हम देखते हैं कि लोग जो है वो परमेश्वर के वचन के लिए भूखे हैं और वो यीशु के साथ चलते हैं जहाँ कहीं पर भी वो जाते हैं। Ngam tip na ka bynta jong phi hato phi don ne em ïa ka jingthngan bad ka jingsliang ïa ka ktien ka jong U Blei. और मुझे आपके बारे में पता नहीं कि क्या आप अपने जीवन में परमेश्वर के वचन के लिए भूखे और प्यासे हैं या नहीं। U briew bym thngan shuh, u briew bym lah shuh ban bam, ngan ong ïa phi, uta u briew u don hapdeng ka jingpang bad u don ïa ka jingma, wat ïa ka jingïap ruh. और वो मनुष्य जिसे भूख नहीं लगती, वो मनुष्य जिसे प्यास नहीं लगती, यानी कि वो भयानक स्तर पर खड़ा है जहाँ पर कि वो मर भी सकता है। Dei na kata ka daw lada phim thngan shuh ïa ka ktien ka jong U Blei, phim sliang shuh ïa ka ktien ka jong U Blei, phi donkam ban pynbeit kloi kloi, namar ba la khlem ka ktien ka jong U Blei phin ym lah ban im. और इसी कारण अगर आपको परमेश्वर का वचन सुनना पसंद नहीं है, प्रार्थना करना पसंद नहीं है, जरूरी है कि आप सही करें अपने आप को, क्योंकि आप अपने जीवन के भयानक स्तर पर खड़े हैं। Lada long kaba lah ngan jin da la ai phi ka dawai ban pynthngan ïa phi ïa ka ktien jong U Blei lane ki kynja vitamin ba phin khlaiñ lane ba phin sliang lane phin thngan ïa ka ktien ka jong U Blei. अगर हो सके तो शायद मैं आपको दवा या कुछ ऐसे विटामिन्स दूं जिससे कि आपको परमेश्वर के वचन के लिए भूख लगे और प्यास लगे। Bad ka Baibl ka ong ba ki briew ki thngan haduh katta katta ïa ka ktien ka jong U Blei. और बाइबल बताती है कि लोग इतने भूखे थे परमेश्वर के वचन के लिए। Hynrei ka long kaba phylla ba U Jisu Khrist u leit sha kane ka jaka kaba long sharud duriaw ha kaba ki don ki nongtong dohkha. लेकिन ताज्जुब की बात यहाँ पर यह है कि प्रभु यीशु मसीह एक दरिया के किनारे गए जहाँ पर कि मछुआरे वहाँ पर थे। U la sdang ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei. यहाँ पर उसने परमेश्वर के वचन को शिक्षा दी। Lada phi poi sharud duriaw lane shajan jong ka wah, kam long ka jaka kaba biang ban hikai ka ktien jong U Blei namar ka jingsawa jong ka jingtuid jong ka um lane ka jingtuid jong ka wah. अगर आप दरिया के सामने जाएंगे तो आप पाएंगे कि वो सही जगह नहीं होती है जहाँ पर कि परमेश्वर का वचन का शिक्षा दे सके, क्योंकि वहाँ पर पानी बहती रहती है और बहुत सारी आवाज़ें निकलती है। Hynrei balei ba U Jisu Khrist u leit sha kane ka jaka, ngan ong ïa phi, na ka daw ba U Jisu Khrist u ïohi ïa ka jingïashem jong u Petros bad ki paralok ki jong u. लेकिन क्यों यीशु मसीह फिर भी यहाँ इस स्थान पर गए? क्योंकि यहाँ पर यीशु मसीह ने देखा पेत्रुस और उसके दोस्तों की चाहत को। Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba kawei pa kawei ka jingjia, wat ha kane ka khyllipmat phi ïohsngew kane ka khubor ruh, ka dei ka jingïalam ka jong U Blei. और हम ये बताना चाहेंगे कि हर एक घटना, चाहे इस समय पर अगर आप खड़े इस वचन को सुन रहे हैं जहाँ पर है, वो भी परमेश्वर की इच्छा के कारण है। Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Jisu Khrist u la hikai ha kawei na ka lieng jong u Simon. और यहाँ परमेश्वर का वचन कहता है कि प्रभु यीशु मसीह ने सीमोन के एक नाव से जो है लोगों को शिक्षा दी। Namar ba u Simon bad ki paralok ki jong u Kim shym don ha kata ka lieng namar ki la ïasaid noh ïa kata ka jar. क्योंकि सीमोन और उसके जो दोस्त थे वो उस नाव पर नहीं थे, क्योंकि उन्होंने अपने जाल को धो दिया। Balei ki said ïa ka jar? क्यों उन्होंने अपने जाल को धो दिया? Ki said ïa ka jar namar ba kim shym la ïoh kawei ruh ka dohkha wat hadien jong ka jingtrei shitom baroh shi miet. और उन्होंने अपने जाल को इसलिए धो दिया क्योंकि रात भर मेहनत करने के बाद भी उन्हें एक भी मछली नहीं प्राप्त हुई। Kane ka jingsaid ïa ka jar ka kren shaphang kaei? और ये जो जाल को धो देना, वो किस बारे में कहता है? Kane ka jingsaid ïa ka jar ka kren shaphang ka jingïeh noh lane ka jingduh mynsiem lane ka jingthait na ka daw jong ka jingbym seisoh. और कई बार जाल को धोना, इसका अर्थ ये है कि थक जाना, या फिर आप अपने जीवन से थक जाते हैं क्योंकि कोई फल आपको नहीं दिखाई देता अपने जीवन में। Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kine ki synran ki jong U Jisu, shuwa ba kin long ki synran ki jong U Jisu, ki la ïasaid ïa ka jar ha kane ka khyllipmat. और यहाँ पर बाइबल बताती है कि ये लोग जो है यीशु मसीह के चेले बनने से पहले इन्होंने अपने जाल को धो दिया। Nga kwah ban kylli phi kane ka jingkylli. हम आपसे ये सवाल करना चाहेंगे। Katno ngut na pdeng jong phi ruh phi ïaid lynti kum kane ka jingïaid lynti ha kaba phi la said noh ïa ki jar? आप में से कितने लोग भी ऐसे रास्ते से गुजरते हैं जहां पर कि आपने अपने जालों को धो दिया? Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh wat ki briew ki jong U Blei ka don ka por ba ki ïaid lynti kum kane ka jingïaid lynti, ka jingïaid lynti jong ka jingduh mynsiem bad ka jingbym seisoh. और यहाँ पर परमेश्वर का वचन कहता है कि परमेश्वर के लोगों के जीवन में भी ऐसा समय आता है जब वो थक जाते हैं, उन्हें लगता है कि उनका जीवन फलदायक नहीं है। Ka ktien ka jong U Blei ka kren shaphang u Elijah uba long u nongïathuhlypa jong U Blei uba khraw, uba la thoh ha ka ktien ka jong u. और परमेश्वर का वचन जो है एलिय्याह के बारे में बताता है, जो कि परमेश्वर का बहुत ही बड़ा भविष्यवक्ता है, जो परमेश्वर ने अपने वचन में कहा। Ka Baibl ka ong ba u Elijah u long u riewkhraw jong U Blei. और परमेश्वर का वचन कहता है कि एलिय्याह जो है वो परमेश्वर का महान व्यक्ति था। Uba ïalap ïa U Blei uba im bad uba leh shibun ki kam ba, bad ka Baibl ka kren ba lyngba jong u ka wan ka revival kaba khraw ha ri Israel. और वो जो है परमेश्वर का महान दास था और वो जो है परमेश्वर के कार्य में था, उसकी सेवा करता था और उसके द्वारा जो है इस्राएल जाति में बहुत बड़ी जागृतता आई। Lyngba ka jingduwai ka jong u, ka Baibl ka ong ba ka ding kaba na bneng ka la wan ïa ka ban bam duh ïa ka jingkñia kaba u ai ha khmat jong U Blei. और बाइबल बताती है कि उसकी प्रार्थना में इतना सामर्थ था कि आग जो है वो स्वर्ग से उतर कर जो है धरती पर आई और उसके जो बलि है उस बलि को वो आग जो है निगल गई। U la ïeng pyrshah ïa ki nongmane blei Baal. और उसने जो है बाल देवताओं के खिलाफ खड़ा हुआ। Bad hadien ka kam ba kaba khraw u la lah ïa ka ban jop ïa ka jingïakop hapdeng jong u bad kiwei pat ki nongmane blei thala. और इसी कारण उसने अपने परमेश्वर की सेवकाई के कारण जो है वो तैयार था और वो खड़ा हो सका उन लोगों के खिलाफ जो मूर्ति पूजाओं को करते हैं। Hadien ka revival kaba khraw, phi lah ban pule ha ïing ha ka Nyngkong Ki Syiem ka lynnong kaba 19. और आप ये अपने घरों पर पढ़ सकते हैं, पहला राजा 19 अध्याय। U ïohsngew ïa ka jingmaham lane ka jingbyrngem na ka Jezebel kaba long ka tnga jong u syiem Ahab. और यहाँ पर उसने सुना कि जो कि जेसेबेल जो है अहाब की पत्नी, उसने उसे धमकाया। Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u Elijah u la sheptieng haba u ïohsngew ïa ka jingbyrngem jong ka Jezebel. और यहाँ परमेश्वर का वचन कहता है कि वो घबरा गया जब उसने जेसेबेल की धमकी को सुना। U la phet rieh ïa lade namar ba u la sheptieng. और वो वहां से भाग गया क्योंकि वो घबरा चुका था। Ka ktien ka jong U Blei ka ong ha kata ka jingphet ïap ka jong u, U Blei u la wan ban ïashem ïa u Elijah. और बाइबल बताती है क्योंकि वो वहां से भाग गया तो परमेश्वर एलिय्याह से मिलने के लिए आया। Ha ka Nyngkong Ki Syiem ka lynnong kaba 19 ka dkhot kaba 14 ka ong kumne. परमेश्वर का वचन पहला राजा 19 अध्याय में इस तरह से कहता है। Haba U Blei u la kylli ïa u Elijah kaei kaba pynlong ïa u ba un sheptieng lane un duh mynsiem. और यहाँ जब परमेश्वर ने उससे पूछा कि क्या है जिसने बताया कि तू डर चुका है? U la jubab u ong, nga la sngewskuiñ eh na ka bynta U Trai U Blei ki paid, naba ki khun Israel ki la lyndet noh ïa ka jutang jong me, ki la pynkyllon ïa ki duwan jong me, bad ki la pynïap ïa ki nongïathuhlypa jong me da ka waitlam, bad sa tang ma nga hi nga dang sah bad ki wad ruh ïa ka jingim jong nga ban shim noh ïa ka. उसने कहा, मुझे सेनाओं के परमेश्वर यहोवा के निमित्त बड़ी जलन हुई, क्योंकि इस्राएलियों ने तेरे वाचा टाल दी और तेरी वेदियों को गिरा दिया और तेरे नबियों को तलवार से घात किया है, और मैं ही अकेला रह गया हूँ और वे मेरे प्राण के भी खोजी हैं। U Elijah u don ha ka khyllipmat ha kaba u la sait noh ïa ki jar jong ka jingshakri Blei. यहाँ पर हम देखते हैं कि एलिय्याह ऐसी हालत में खड़ा था जहाँ पर कि उसने अपने जाल को जो है धो दिए। U la ong, A Blei, nga la trei katto, ngam shym ïohi ïa ka jingseisoh, ki briew ki lyndet ïa me, bad tang ma nga marwei ba shakri ïa me, baroh ki nongïathuhlypa ki la shah pynïap, mynta sa ma nga ngan sa ïap noh. और यहाँ पर वो कहने लगा कि परमेश्वर, मैंने तेरी इतनी सेवा की, लेकिन कहीं से मुझे कोई फल नहीं दिखाई देता। सभी भविष्यवक्ता जो है वो मर गए, अब केवल मैं ही जिंदा हूँ। Wat hadien jong ka jingaiti lut ka jong u, u don, u sngew ba kata ka jingaiti ka jong u kam shym la seisoh ei ei ruh em. इतना तक कि उसने अपना पूरी तरह से उसने अपना जीवन समर्पण किया, लेकिन उसे लगा कि उसके समर्पण में कुछ भी नहीं निकला है। Ngam tip kane ka khubor ka long na ka bynta jong no. मुझे पता नहीं कि ये वचन जो है वो किसके लिए है। Hynrei lada don na pdeng jong phi, phi sngew kum ban ïehnoh ïa ka jingshakri Blei. लेकिन अगर आप में से कोई है जिन्हें लगता है कि आप जो है परमेश्वर की सेवा से रुक जाएंगे। Phi long kum u Simon Petros bad kine ki paralok ki jong u kiba la sait noh ïa ka jar na ka daw jong ka jingbym seisoh ha ka jingim. आप जो है सीमोन पेतरस और उसके दोस्तों की तरह है जिन्हें लग रहा है कि आप अपने जालों को धो देंगे क्योंकि आप अपने जीवन में जो है फलदायक नहीं है। Nga kwah ban ai phi kane ka khubor. इस समय पर हम आपको ये वचन देना चाहेंगे। Wat nym sait ïa ki jar jong ka jingshakri Blei. आप अपने जीवन से परमेश्वर की सेवकाई का वो जाल न धोए। Wat nym sait ïa ki jar jong ka jingduwai. आप अपने जीवन से प्रार्थना का जाल जो है उसे न धोए। Wat nym sait ïa ki jar jong ka jingïadei. और आप जो है अपने रिश्ते के जाल को न धोए। U Blei u don ïa ka jingthmu na ka bynta jong phi. परमेश्वर उद्देश्य रखता है आपके लिए। Kam pat dei kaba kut na ka bynta jong phi. आपके लिए जीवन का अंत नहीं है। U Trai u don ïa kaei kaei ban leh ha ka jingim ka jong phi. परमेश्वर के पास में है कि वो आपके जीवन में कुछ बड़ा करना चाहता है। Ka Baibl ka ong hadien ba kine ki synran ki sait ïa ki jar jong ka jingduh mynsiem bad ka jingsngew ban ïehnoh. और यहाँ परमेश्वर का वचन जो है वो कहता है कि जब इन लोगों ने जो है अपने जीवन में वो जालों को धो दिया, U Jisu u la wan ban ïashem ïa ki bad u la kren ïa ki kyntien. प्रभु यीशु मसीह जो है उनसे मिलने के लिए आया और उनसे ये कहा। Bad u la ong ïa kine ki kyntien, ñiad sha kaba kham jylliew. और उसने ये कहा कि अपने जालों को जो है थोड़ी गहराई में लेकर जाओ। Simon, ñiad sha kaba kham jylliew. उसने कहा कि सीमोन, तुम अपने जालों को थोड़ी गहराई में जाकर डालो। Bad u Simon u la ïathuh ha u Jisu, u ong, ko Kynrad, ngi la trei baroh shi miet, ngim shym la ïoh ei ei. और यहाँ जो है सीमोन ने कहा कि हे प्रभु, हम पूरी रात मेहनत करते रहे लेकिन हमें कुछ भी प्राप्त नहीं हुआ। Hynrei nga sngewtynnat ïa kane kawei ka kyntien kaba u Simon u kren. लेकिन यहाँ पर मुझे अच्छा लगता है ये वचन जो कि सीमोन ने कहा। U ong ïa kine ki kyntien, namar ka ktien jong me ngan pynhiar ïa ka jar sha kaba kham jylliew. उसने कहा, लेकिन तेरे वचन के कारण मैं और थोड़े आगे इसे ढकेलूंगा। Kane ka dei ka kren shaphang ka dur jong ka jingïadei kaba im bad hapdeng jong ngi bad U Blei. और ये वो रिश्ता है जो कि मेरे और परमेश्वर, हमारे और परमेश्वर के बीच में होता है। Lada phi don hapdeng jong ka jingeh bad ka jingïashem ba bun jait ki bym sngewtynnat ha ka jingim ka jong phi. अगर आप अपने जीवन में बहुत सारी चीजों से जूझ रहे हैं और आपका रिश्ता सही नहीं है, Lehse phi la duwai, lehse phi la shah jingit, lehse phi la leh ïa baroh kaba phi lah ban leh. शायद आपने प्रार्थना की, आपने उपवास किया और जो कुछ भी आपसे बन सकता, हो सकता है, आपने किया। Hynrei kane ka dei ka ktien ka jong U Blei na ka bynta jong phi. लेकिन ये है वो वचन आपके लिए। Ñiad sha kaba kham jylliew. आप अपने नाव को थोड़ा आगे बढ़ाएं। Sha kaba kham jylliew ha ka jingïadei ka jong phi bad U Blei. थोड़ी गहराई तक आप लेकर जाएं आपका रिश्ता परमेश्वर में। Bad U Blei u kwah ban kren ïa phi. परमेश्वर आपसे बातें करना चाहता है। Ha ka jingïadei kaba jan bad U Blei. आपका रिश्ता परमेश्वर के साथ। U Blei u kwah ba phi phin don ïa ka jingïadei kaba jan eh bad u. परमेश्वर चाहता है कि आपका रिश्ता जो है परमेश्वर के साथ बहुत ही करीबी का हो। Bun sien ngi la bun kam palat ha ki kam, ngim kynmaw shuh ïa U Blei, hynrei haba wan ka jingeh, kane ka jingeh ka tan ïa ngi sha U Blei. और कई बार जो है हम परमेश्वर से दूर हो जाते हैं और जब कठिनाई आती है और वही कठिनाई जो है हमें परमेश्वर की ओर लेकर जाती है। Lada kata ka jingeh ka tan ïa ngi sha U Blei, ngi donkam ban sngewkmen hangta. अगर वो कठिनाई हमें परमेश्वर की ओर खींचती है तो इस बात से हमें खुशी होनी चाहिए। Hapdeng jong ka jingpang, hapdeng jong ka jingïaleh, ai ba kita ki jingeh kan pynlong ïa phi ba phin tur kham jylliew ha ka jingïadei kaba im jong phi bad U Blei. और जितना आप कठिनाई से, बीमारी से जूझते हैं, उतना बनाइए कि आपका रिश्ता जो है परमेश्वर में बढ़ता जाए। Kaei kaba phi donkam ban leh ka long ban shahshkor ïa ka sur ka jong U Blei. जो आपको करना है अपने जीवन में वो ये है कि आप परमेश्वर की आवाज को सुनें। Bun sien ngi la bun kam palat, ngim don por shuh ban shahshkor ïa U Blei. और कई बार हम इतना व्यस्त होते हैं कि हमारे पास समय नहीं होता कि हम परमेश्वर की आवाज को सुनें। Wat la u Simon bad ki paralok jong u ki la sait ïa ka jar. इतना तक कि सीमोन और उसके दोस्त जो है, उन्होंने जाल को धो दिया। Hynrei haba u la shahshkor ïa ka sur ka jong u kynrad. लेकिन जब उन्होंने अपने मालिक की आवाज को सुना, U la pynkohnguh sha kata ka sur. और उसने अपने मालिक की आवाज पर आज्ञा पालन की। Ha kane ka janmiet ruh nga kwah ban ong ïa phi, U Blei u kwah ban kren ei ei na ka bynta jong phi. इस शाम के समय भी हम कहेंगे कि परमेश्वर आपसे बातें करना चाहता है। Phi donkam ban ïohsngew ïa ka sur na U Trai. जरूरी है कि आप परमेश्वर से उसकी आवाज को सुने। Hynrei kane ka long ka jingshisha, ka long, kata ka long ba U Blei un ym lah ban kren lymda phi kloi ban shahshkor. लेकिन ये भी सच्चाई है कि परमेश्वर आपसे बातें नहीं कर पाएगा अगर आप ध्यानपूर्वक नहीं सुनते हैं। Ka Baibl ka ong ha Nyngkong Samuel ka lynnong kaba 3, ka kren shaphang ka jingïathuh haba u Samuel u ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei ka sien kaba nyngkong. पहला सामुएल 3 में परमेश्वर का वचन कहता है कि सामुएल जब पहली बार उसने परमेश्वर की आवाज को सुना, Ha ka jinglong khynnah um pat sngewthuh ïa ka sur ka jong U Blei, ba U Blei u khot ïa u Samuel, Samuel, u la leit mareh sha u Eli. और बच्चे होने के कारण उसे परमेश्वर की आवाज समझ में नहीं आई, और जब उसने परमेश्वर ने बुलाया, "सामुएल, सामुएल," वो एली के पास दौड़कर गया। Bad u Eli u dang pyrkhat ba u ruma samthiah, te u la beh noh ïa u, ong khie leit biang sha ka jaka ba me thiah. और एली को लगा कि वो शायद सपने देख रहा है, इसलिए उसे कहा कि तू जाकर फिर से सो जा। Bad ha ka sien kaba ar U Blei u kren biang, u ong Samuel, u Samuel u khie na kaba thiah bad u leit biang sha u Eli. और दूसरी बार भी जब परमेश्वर ने उसे बुलाया, सामुएल उठकर फिर से वो एली के पास गया। Haduh lai sien u leit sha u Eli. और वो तीन बार जो है एली के पास पहुंचा। Bad ha kaba lai sien u Eli u ong, lada me ïohsngew biang ïa ka sur, ong nga hangne A Blei, to kren ha nga. लेकिन तीसरी बार में एलिया ने उससे कहा कि अगर अब तुझे आवाज सुनाई दे तो ये कह कि मैं यहाँ खड़ा हूँ, प्रभु, मुझसे बातें कर। Bad ha kaba saw sien u Samuel u ïohsngew biang ïa ka sur ka jong U Blei bad u sdang ban shahshkor, dei hangta keiñ U Blei u sdang ban kren ïa u Samuel. और चौथी बार जब सामुएल ने परमेश्वर की आवाज को सुना और जब उसने कहा, "मैं यहाँ पर हूँ," तब परमेश्वर ने सामुएल से बातें की। Ngan ong ïa phi, don shibun ki briew kim ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei namar kim don por ban sngap ïa ka sur ka jong u. और हम ये कहेंगे कि कई बार लोगों के पास समय नहीं होता परमेश्वर की आवाज सुनने के लिए, इसी कारण उन्हें वो आवाज सुनाई नहीं देती। Ka jingïadei kaba jylliew tam ka dei kata keiñ haba ngi kren sha U Blei bad U Blei u kren kylliang sha ngi. और सबसे गहरा रिश्ता तब होता है जब परमेश्वर हमसे बातें करता है और हम परमेश्वर से बातें करते हैं। U Blei um kwah tang ban ïohsngew ïa ka sur kaba na ngi, hynrei U Blei u kwah ban kren ruh sha phi. परमेश्वर केवल आपकी आवाज को सुनना नहीं चाहता, लेकिन वो ये चाहता है कि वो भी आपसे बातें करे। Kata keiñ ka dei ka jingïadei kaba jylliew eh. ये है सबसे गहरा रिश्ता। Nga kwah ban ong ïa phi, ngiat sha kaba kham jylliew. और यही हम कहेंगे कि और गहराई में आप जाएं। Leit sha U Blei. परमेश्वर के पास जाएं। Ïakren bad u. उससे बातें करें। Bad shahshkor ba un kren ïa phi ruh kumjuh. और ध्यानपूर्वक सुने और मौका दे कि वो भी आपसे बातें करे। Lada u Simon um ïohsngew ïa ka sur ka jong u Kynrad, kaei kaban jia ïa ki? अगर सीमोन ने परमेश्वर की आवाज को न सुनता तो क्या होता उसके साथ? Lehse kaba kut jong ki ka long kin leit noh sha ïing bad ryngkat bad ka jingduh mynsiem, ryngkat bad ka jingshah jop. हो सकता है कि वो अपने घर पर लौटे, वो भी दुखी होकर और हार कर। Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u Simon u la ïohsngew ïa ka sur na u Kynrad kaba ong, ngiat sha kaba kham jylliew. लेकिन यहाँ परमेश्वर का वचन कहता है कि सीमोन ने प्रभु की आवाज को सुना, जिसने कहा कि और गहराई में जाकर अपने नाव को ढाल। U Simon wat lada u la ïohi bad u la shem ba kam shym la seisoh, hynrei u la ngeit ha ka ktien ka jong U Trai. यहाँ पर सीमोन को कुछ दिखाई नहीं दिया, लेकिन फिर भी वो परमेश्वर के वचन पर भरोसा रखा। Ka ktien ka jong U Blei ka ong hadien ba u Simon u la pynkohnguh sha kata ka sur ka jong u Kynrad. और यहाँ परमेश्वर का वचन कहता है कि जब सीमोन ने परमेश्वर की वचन पर आज्ञा पालन की, Ka Baibl ka ong ki la ngat shibun bah ki dohkha. Bible बताती है कि बहुत सारी मछलियां उन्हें प्राप्त हुई। Haduh ba kata ka jar ka la jan ban kad noh. इतना तक कि वो जाल जो है वो फटने लगा। Nga sngew ban ong ïaroh ïa U Trai. और हम ये कहेंगे, परमेश्वर की स्तुति हो। Kane ruh kan jia na ka bynta jong phi. ये भी आपके साथ होगा। Lada phi kloi ban shahshkor ïa ka sur ka jong U Trai. अगर आप तैयार हैं परमेश्वर की आवाज को सुनने के लिए, U Trai un kren ïa phi. परमेश्वर आपसे बातें करेगा। Ha ka sur kaba jai jai. वो भी बहुत ही धीमी आवाज में। Shaei phin leit bad kaei phin leh. कहाँ आप जाएंगे और आप क्या करेंगे? Tang ba ngam ngeit ba U Blei un pynduh mynsiem ïa phi. मुझे विश्वास नहीं होता कि परमेश्वर आपको निराश करेगा। U Blei u don kaba kham bha ha ki sngi ki ban wan. परमेश्वर के पास में और अच्छा है आने वाले दिनों के लिए। Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Blei u don ïa ka jingmut kaba u pyrkhat na ka bynta jong ngi, ka jingmut ym kaba sniew hynrei kaba bha na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. परमेश्वर का वचन कहता है कि परमेश्वर के पास में वो अच्छा उद्देश्य है हमारे और आपके लिए, और वो भी बुरा नहीं लेकिन भला उद्देश्य। Phi lah ban shem ïa kata ha u Jeremiah ka lynnong ba 29 ka dkhot kaba 11. और आप ये पा सकते हैं यिर्मयाह के 29 के 11 पद में। Kaei kaba phi donkam ban leh ka long ban wad ïa u naduh ka dohnud bad phin shem ïa u. और जो आपको करना है वो है कि आप अपने पूरे हृदय से परमेश्वर को ढूंढें और आप उसे पाएंगे। Ka ktien ka jong U Blei ka ong hadien ba ki la ngat shibun ka dohkha. और परमेश्वर का वचन कहता है कि बहुत सारे मछलियां पाने के बाद U Simon Petros u la dem khrup ha khmat jong u Jisu. और सीमोन पेत्रुस जो है वो पूरी तरह से झुक गया परमेश्वर के सामने। Namar ba u la sngew kyndit eh ïa kata ka kam ba kaba khraw kaba u Jisu u la leh. क्योंकि उसे वो बहुत ही अचंभा हुआ उस आश्चर्य कर्म से जो प्रभु यीशु ने किया। Nga kwah ban ong ïa phi phin sa sngew kyndit na ka bynta ki kam ba kiba khraw kaba U Blei un sa leh ha ka jingim ka jong phi. हम ये कहेंगे कि आप भी अचंभे रहेंगे जब आप देखेंगे कि परमेश्वर आपके जीवन में कौन से आश्चर्य कर्मों को करता है। Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u Jisu u la ong ïa kine ki ktien ha u Simon. और तब यीशु मसीह ने इन वचनों को कहा सीमोन से। Wat sheptieng, naduh mynta men long u nongtong briew. उससे कहा कि तू घबरा मत, क्योंकि अब से आगे तू मनुष्य को पकड़ने वाला होगा। Ha kawei pat ka ktien ngi lah ban ong, naduh kane ka sngi U Blei u la pynkhreh ban pyndonkam ïa u Petros. अब हम ये कह सकते हैं, इस दिन से परमेश्वर ने पेत्रुस को इस्तेमाल किया। Bad ngi ainguh ïa U Blei ba u Petros ryngkat bad kiwei haba u Jisu Khrist u la leit noh na kata ka jaka u la ïeh noh ïa kita kiei baroh, u la sdang ban bud ïa U Trai. लेकिन हम परमेश्वर को धन्यवाद देते हैं कि सब कुछ अंत होने के बाद जो है, पेत्रुस ने सब कुछ छोड़ा और वो प्रभु के साथ चला गया। Ngi i hangne ba u Petros um shym la pyrkhat shuh ïa kata ka spah ka phew kaba u don, hynrei haba u ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Trai, u la kohnguh ïa U Trai. यहाँ पर हम देखते हैं कि पेत्रुस ने धन और दौलत किसी चीज के बारे में नहीं सोचा, लेकिन जब उसे परमेश्वर की आवाज सुनाई दी, वो परमेश्वर के साथ चला गया। Namar ka jingkyrkhu kaba shisha kam dei ha ka kam kaba phi trei. क्योंकि सच्ची आशीष जो है, वो आपके कार्य में नहीं, जिस कार्य को आप करते हैं। Ka jingkyrkhu kaba shisha ka dei lyngba u nongkyrkhu ba long U Trai jong ka kam kaba phi don. लेकिन सबसे अच्छी आशीष जो है, वो उस प्रभु से है और वो प्रभु का कार्य है। Ka poi ka por ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ha u Ïoannis ka lynnong kaba 6. और परमेश्वर का वचन जो है, यूहन्ना का 6 अध्याय कहता है, Haba kiwei pat ki synran lane don shibun ki briew kiba la ïeh noh ïa U Trai. जब बहुत सारे चेले जो है, वो यीशु मसीह के छोड़कर चले गए। U Jisu Khrist u la kylli ïa u Petros, hato me ruh men ïeh noh ïa nga? और तब यीशु मसीह ने पेत्रुस से पूछा कि क्या तू मुझे अकेला छोड़ जाएगा? U ong, ko Trai, dei hano pat ngin ïa leit, me me don ïa ka ktien ka jingim bymjukut. और यहाँ उसने कहा कि हे प्रभु, हम कहाँ जाएंगे, क्योंकि तेरे पास में जीवन का वचन और स्रोत है। Nga kwah ban ïathuh ïa phi ka don ka jingkyrkhu ha ka jingpynkohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. हम ये कहेंगे आपसे कि परमेश्वर के वचन में आज्ञा पालन करना, उसमें आशीष है। Ka don ka kam ba ha ka jingpynkohnguh jong phi ïa ka sur ka jong U Blei. और जब आप परमेश्वर की आवाज में अपना आज्ञा पालन करते हैं, वहां पर परमेश्वर की आशीष है। Ka jinghun bad ka jingkmen ka wan haba phi nang ban pynkohnguh, ban pyndem ïa lade sha ka sur ka jong U Blei. खुशी और शांति आती है जब आप जानते हैं कि आप परमेश्वर के वचन में अपने आप को आज्ञा पालन करते हैं। Hato phi la sdang ban sait ïa ki jar? क्या आपने कोशिश की है अपने जालों को धोने की? Ha ka relationship lane ha ka jingïadei ka jong phi bad no bad no? आपके रिश्ते में किसी और के साथ? Hato phi la sdang ban sait ïa ki jar jong ka jingduwai? क्या आपने अपनी प्रार्थना के जाल को धो दिया? Hato phi la sdang ban sait ïa ki jar jong ka jingshakri Blei? क्या आपने अपने जाल को धो दिया परमेश्वर की सेवा में? Nga kwah ban ai mynsiem ïa phi ha kane ka por. इस समय पर हम आपको उत्साह करना चाहेंगे। Ngiat sha kaba kham jylliew. अपने आप को थोड़ी गहराई में जाकर देखें। Sdang ban ïakren bad U Blei man la ka por. परमेश्वर से बातें करें। Bad shah ba U Blei un kren ïa phi. और मौका दें कि परमेश्वर आपसे बातें करे। Nga phla da ka jingngeit ba ka kam ba ka jong U Blei kan jia na ka bynta ka jong phi. हम विश्वास के साथ कहेंगे कि परमेश्वर का आश्चर्य कर्म आपके जीवन में होगा। Ha kano kano ka jaka ba phi don. कहीं पर भी आप क्यों ना हो। Nga kwah ba ngan ngeit ryngkat bad phi. हम चाहते हैं कि हम आपके साथ विश्वास करें। Lada phi sngew kum ban give up noh, lada phi sngew kum ban ïeh noh, ha kane ka janmiet U Trai un ai bor ïa phi. और अगर आपको लगता है कि आप छोड़ दें, आपको लगता है कि आप हार मान जाएं, इस समय परमेश्वर आपके साथ है। Wat nym sngap ïa kano kano ka sur, sngap ïa ka sur ka jong U Trai. किसी और आवाज को नहीं, लेकिन परमेश्वर की आवाज को सुनें। Ka don ka jubab ha ka sur ka jong U Trai. क्योंकि उत्तर आप पाएंगे परमेश्वर की आवाज में। U Blei u long ka jubab na ka bynta jong phi. परमेश्वर उत्तर है आपके लिए। Ha kano kano ka jaka phi don. कहीं पर भी आप क्यों ना हो। Bud nadien ïa kane ka jingduwai jong nga. आप मेरे पीछे ये प्रार्थना करें। Shim ruh ba ka dei ka jingduwai jong phi. लीजिए कि ये आपकी प्रार्थना है। Ngin ïa kut lang da ka jingngeit ha khmat jong U Blei. हम परमेश्वर के सामने ये प्रार्थना करेंगे। Ka Baibl ka ong lada ar ngut ki teh khyndew yn teh ha bneng. Bible बताती है कि दो अगर इस संसार पर बांधे, उसे स्वर्ग में बांधा जाएगा। Lada ar ngut ki pyllait khyndew yn pyllait ha bneng. और बाइबल बताती है, अगर दो को छोड़ा जाए तो वो स्वर्ग में छोड़ा जाएगा। Ha kane ka sngi nga kwah ïa ka ban ïeng ryngkat bad phi. आज के दिन हम चाहते हैं कि हम आपके साथ खड़े हो। To ngin ïa duwai lang ha khmat jong U Blei. हम प्रार्थना करें। Trai Jisu ba ïeit jong nga. और मेरे प्यारे प्रभु यीशु मसीह। Nga ngeit naduh ka dohnud. हम विश्वास करते हैं पूरे हृदय Ba me long से? U Blei uba im. क्या आप जीवित परमेश्वर हैं? Me la ïap bad me la mihpat. और आप मरे और जी उठे। Me long u juh mynhynnin mynta sha ki bymjukut. आप एक ही सा है कल, आज और अनंत काल तक। Me leh ïa ki kam ba 2000 snem mynshuwa. 2000 साल पहले आपने आश्चर्य कर्मों को Me किया। dang ïai leh ïa ki kam ba haduh kine ki sngi. और परमेश्वर, आज तक आप वो आश्चर्य कर्मों को करते हैं। Pynthymmai ïa ka jingim jong nga. मेरे जीवन को आप नया करें। Pynkhuid ïa ka dohnud jong nga. मेरे हृदय को आप पवित्र करें। Pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga. मेरे विचारों को आप नया करें। Nga aiti lade. मैं अपने आप को सौंपता हूँ। Ha ki ksangti kiba don bor ki jong me. आपके हाथों में। Nga pdiang ïa ka jingaiei jong me. मैं आपके अनुग्रह दान को अपनाता हूँ। Bad nga pdiang ïa ka jingïeit ka jong me. आपके प्रेम को अपनाता हूँ। Ha ka kyrteng kaba don bor. यीशु मसीह के महान नाम। Ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. वो नाम जो यीशु मसीह का है। Amen bad amen. आमेन और आमेन। Lada U Blei u la kyrkhu ïa phi. अगर परमेश्वर ने आपको आशीष दी है, Nga ngeit skhem U Blei un pyndonkam ruh ïa phi. मुझे विश्वास है कि वो आपका इस्तेमाल भी करेगा। Phin long ka jingkyrkhu sha kiwei. ताकि आप दूसरों के लिए आशीष का कारण बने। Amen. Amen.